Mentang ini page ya ke Phlim ba Nyngkong jong ki kato kat ne ki aktor aktris jong kari Khasi-Jaintia. Bat shwa bang ini page ya ke video parlok lada don kano ke jing ba kelas ngeu pha ban ya pen page hapo ka comment. Ba Nyngkong udah yu ar konel phira. Ubre yu ten shop jong ki Khasi-Jaintia uba khamdon benta hasibun tali ki Phlim biria haga kitin penar. Laju khot ik ya u ar konel phira kum umasle. Ka Phlim ba Nyngkong jong u ar konel phira kadei ka man isa. Bar udah yu hilarious warba. U hilarious warba udah yu ten shop ba pau jong ki Phlim Khasi uba don benta hasibun tali ki Phlim Khasi. Ka Phlim ba Nyngkong jong u hilarious warba kadai ka Phlim Khasi ka ba pau bha adu kini ki singi ki ba menta ka ba kerteng ka mon ba juan. Balai kadai ka Steffi wan khar. Ka badai ka puron jong ki Phlim Khasi. Bat ka Phlim ba Nyngkong jong ka Steffi kadai ka Phlim ka ba kerteng persa ba it. Basa udah urimi shila, ubre ten shop jong ki babun tali ki Khasi-Jaintia, bat kum juro ki Phlim Khasi. Phlim ba Nyngkong jong urimi shila kadai ka Khasi-Jaintia ka bakerteng hameling yanga. Basan kadai ka Sweetie pala. Kabadi ke puron jong ki Phlim Khasi. Badon ru ki Phlim jong ka Sweetie pala kibali yok pedang ya ki awat. Ka Phlim ba Nyngkong jong ka Sweetie pala kadai ka Phlim Khasi ka bakerteng dei mapi. Banreu deu Rudolf Maulong. Obreu ten shop jong ki babun tali ki Phlim Khasi. Bad ka Phlim ba Nyngkong jong Rudolf Maulong kadai ka Phlim ka bakerteng map. Bahnya udah malwin mukim. Udah ten shop jong ki babun tali ki Phlim Khasi, bad ki donru ki Phlim jong malwin ki baliyo priang ya ki awat. Ka Phlim Khasi ka Nyngkong jong malwin mukim kadai ka Phlim ka bakerteng ka Phlim hem. Bapra udah pelaj mitre lipon. Udah ten shop jong ki Khasi-Jaintia bad kum juro ki Phlim Khasi. Bad yau pelaj mitre la khot ikru kum umasam. Ka Phlim ka ba Nyngkong jong pelaj mitre lipon kadai ka Khasi-Jaintia ka bakerteng da thelun. Ba kendai udah upira dot todong. Upira dot todong udah we ten shop jong ki Phlim Khasi uba khampau bhagi ni ki sngi ki ba menta. Ka Phlim Khasi ka ba Nyngkong jong pira dot todong kadai ka Phlim ka bakerteng i. Baishipeu kadai ka wanri pengrup. Kabadai ka puron Khasi ka balawan ra burom ya ka jela mikhalia. Haga ba ka wanri ka layo ban pedang ya ka awat haga praksin awat kabadai ka awat nabanta ka Thai North East jong kari India. Ka Phlim Khasi ba Nyngkong jong ka wanri pengrup kadai ka Phlim ka bakerteng hanga marway. Kini kita itang si peungut ki ten shop ki puron jong kari Khasi-Jaintia na ki babun ngut te parlok lada don kano ke jing bakla hakani ka video sneu bha banira pen page hapo jong ka comments krang bangine tiap lang blai sibun ke jing like por jong pi ban page ya kani ka video in second do hakaway pat ka video.